we kishnong na don ko we dukan di dok kha kabala jude da we urang ba berhak dukan jung u la don ru ko we ka bot ka bali ka batho hangne de dok kha bathamai bat kan bau dang de lawan ya we briu nang ta bat ulak li u balai ba pitho bathamai ngatharai pimbu hi rem dok kha sa bandi ki briu tika bha ba pendam no ke ti kum ta unong di dok kha habli snoi ka tau lo pendam no kata kan tien bathamai bat labu satang hangne de dok kha sashpang pat lawan sa we briu ban thi dok kha bat kan bau dang thi dok kha ula ong balai ba pitho hangne baro titip ba piti dok kha hangne dei shatei ni shoi pat ta balai na don kaman bu ya kata kan tien hangne habayo sung ya kata utau nong di dok kha langsung ya ha be ta jiko bat la pendam no ya kan tien hangne bat menta kata kasain la sa senang di dok kha bat hadien katukan ni por lawan sakawi samlam thi dok kha bat kalak liu balai ba pitho di klempep pimlai man shuai e ni dok kha shi briu pi bu ki ban diem tu balai nan kaman bu e te ti di pendam noi ka hadien ka jing ong jo ka samla nong di dok kha man taru uli pendam no e kan tin di baraka bakadu labu stang kan tin dok kha kum sa shipang pat lawan sa wi teman baru lo ong hu ka jing mut ayu ba ba pi bu dok kha Ibriu kitang shui ke dukan jong pi latip ba pi de dok kha de dos yar ne ba de ki pat dok kumta khadu e pendam sundan no kita kan tin dok kha berkata kabut menta kal sa thli menta ti lasu hon hijrut nama udang mut ba undan shu manu manong e yu unrai sach phang lawan ti dok kha saat mut ibriu shparlo bat klai ba ke benyu dok ba ong Berimbit ayu bakum uni mencubut kli ketika buat. Pada dia ngate ngana thoi am tang customer. Habis semua kata utau nong di dok kau ladap anjing bitar pesat hadu kata mau ngasih betul dia asman yang tak buat baru lah tim kita yang beriu nama usmo ba sola syu betul nyenu yang Tiko parlo PUE na thuk nang ya pi kani ka khana namar kadon shibun ki ban kai bun sien ka jing im jongi lu kedon ki briu ki ban ajing mod yang i ban le da kumne da kum tai ki kam ka jam jongi tang ba ka shong hangi pat ken manong o ni em ni ka jing ong jongi wei pat ya ka ba so ya hap ni sudon kam tika biang ken meni pediang ru tang ba ngim dei ban long kum balong uni nong di dok kha bu shko ngu bat bes ko ba ba tangkan ba ong ki wei ni ban sim rai ban le e ki tu jing start ga jis no thu ala di namar bun sin tang ban pes ko bha ba ki men ki wei mi shu ong ba hoi wala ni snow ba de ban ong em bradin habut pat ni dap tam ga jing lobi ko bali ko ba hoi ko perlo da fish pen kemen lo ya baro ka ba khadu ila di pen do jing kemen kan ni ga de jing im jing pi ya hala ka jong what is your time